Kajing pendankam ya ka AI kelanang roy haman ki bentah. Ya ka AI laban syam ki babun ki bentah kini ki sengi. Hatu pitip baka AI kadai ka juba badan bor bhai ki babun ki jing kum ka bapan bhai ka puli puthi jing ki khon jong pi ka bapan roy ka jing sei so ka rap ka riang. Ka balap kloy ki jing pang jing shitom. Ka bapan ya ki kali ki surak bat ki wei mentah ngin ya pet ya ka bentah jong ka AI hai ki liang ba pher. Ka AI ha ka pule puthi. Haringkat ka jingirap jong ka AI ki kam baman ka sengi jong ki nong hikai kum ka babu record jong ki kena bat ka bashim attendance lani ka jingwan ki kena ki lalong ki besuk. Ka software jong ka pule puthi kum ka Mindspark ka yarap ki kena bakin persang kat kum ka jingla ba jing sngu tho jong ki. La ban ong ba ka yarap ha na ka banta ki kena ki basham jing ha ka jing nang jing tim. Pila banyo jubab ki jing kali jong pi da ka baya chat bat ki AI bots ha ki app kum ka Kanmigo bat Swift chat. Ka AI ka ay jing mentoy lang ki nong hikai bat ki kena ru kumjo. Ha India ka sarkar ka penslor ya ka jing penrung ya ki AI ha ki skul. Bat dan ki katu ka ni ki skul ki belas dang ban pendan kam ya ka AI na ka benta ban pen kaladur ya ka rukom jong ka puli puthi ha ka skul. Ka AI ha ka rap ka riang. Haka kamrap kamriang, lada ka jinglong ka sun beneng ka kala, lani ki jingthong ki yok nyang, baro ka jing tre shitom ka sep eilud. Henry menta, ka jubab ikini ki jing baro, lala ban syam da ka jingirap jong ka AI. Kum ganuksa, ka sarkar India ling ba ka jing sedang jong ka kropik, kala penmi ya ki tiar AI ban yarap iki nongrap, haka ban kmi tho ya ka jinglong jingman, bat ka kwat ka kya ki jingthong jing tem, bat ka ay ya ka jing hikai ba biang por. Kitiar AI kum ka plantix kala aban itho ki jingpang ujing thong da ka bashandur ya ujing thong. Ki chatbots kum ka kisan mitra ki yarap iki nongrem haka bayadai bat ki jingkali bayadai bat ka rap ka riang. Ka AI haka liang jing sumar. Ya ka AI la pendan kamru haka ban batai bat sumar ki jingpang jing shitom. Ka AI kala ban puli ki medical report ha ka por ka bakloi bha kum ki x-ray MRI lani ki dur jung ka khaman ha ka ban itho ya ka jing shitom. Kum ka nuksa ya AI system jong ka ri India kum ka cure.ai mentala pendan kam ha ki hospital sarkar ban itho ya ka jing pang TB bat ha ka ban puli ki x-ray report. Ki chatbot AI kum ka Medibuddy bat ka Sanjivani ki la ban yaram ha ka ban jubab ki jingkali baya day bat ka kwat ka khya kum ka ai bangi day ban bam ha bayo bayong kli lani ha kanu ka por bandi dawai. Henry bo ha jingmun barabor di ban let shaw Dr. Shwaba penshim ya kanu ka jingtim na ki AI chatbot ka kwat ka khya. Namar baro ki jingtim ki long ki baday na ka benta jong man uway pa uway ubriyo. Ka sarkar India bat ka AI. Ka sarkar India ru kelas dang man pendan kam ya ke AI na ka benta ban penbhai ka jingsuk bat ka jingsngan ki nong snong jong ka. Ka IMD lani ka Meteorological Department ka pendan kam ya ke AI ha ka ban ai ya ka jingbatay lupa syapang ka jinglong jingman ka sun beneng khambha ban ya ka ba menshwa. Ka bashini app ka yarap ha ka ban penkala ketien ni ki ketien jong ka ri India. Kitiar kitar ke teknologi kum ka AI kamera, GPS, ki drone, shen on sa pendan kam ha ka ban khmi tho ki jaka klau, bat ha ka ban yadaya ka jingkhai ding bian, ha ka jilla Uttar Pradesh bat Maharashtra. Ki app jong ka puli puthi kum ka swayam bat disha, ki pendan kam ya ka AI ha ka ban yarap ki kena bakin pule kat kum ki jingla jong ki hi. Ka sarkar kala penlong ya ka ri bakan start bat kodbor da ka penroy ya ka jing pendan kam ya ka AI ha ki benta kum ka rap ka riang ka kot ka khya ka ktien ka thaliet ka jing shngan bat ka pule puthi ngilayo kumno baya ka AI lanang yai pendan kam ha ka pule puthi ka rap ka riang bat ka kot ka khya. Ka AI kam longshu ka baduna ha kini ki benta lanang yai pendan kam ya ka ha ki babon ki liang kum ha ka kam pisapilan ka kam khai ling bagi kor elektronik ka bayadaya ka mariang ka bapan ka laktien ni ki jet ketien bat ha ka cyber security.
Namar kata, kaladai ka por yang ibaro bangin sangi ban pet ya ka AI tangkom ka jing kuatim. Hendai ban sungut huop haya ka, ban pulih haya ka, ban sedang ban pendan kam ya ka haka jing im, bat ki kam jongi ki baman la ka sengi. Menta, kani ka long ka kam jong pi. Wat ya ka tiar AI bathamai, bersyang ya ka bat berkat, hatu ka yarap AI ne ya pi.